U President ka Indian National Congress ha Meghalaya bad u MP barim ka Shillong, u Bah Vincent H Pala, u la kynnoh ïa ka sorkar jylla ba la lam khmat da ka National People's Party bad ka Bharatiya Janata Party halor ka jingtrei tih dewïong be-aiñ. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Pala u la ong ba ka jingïap ha ka par dewïong ha Mynsngat Thangsko, kaba la shim palat 30 ngut ki mynsiem, ka dei ka jingjia ba sngewsih. U la ong ba ka accident ka lah ban jia, hynrei ka jingtrei be-aiñ ka dei kawei pat ka mat kaba kham pher. U la kynnoh ba ka jingïakular election jong ki seng synshar kiba la kular ban sdang biang ïa ka tih dewïong hapoh 6 bnai ne 180 sngi, ki la ai jingïalam bakla ïa ki paidbah, kat haduh mynta kine ki jingkular kim pat urlong. U Bah Pala u la ong ruh ba kine ki jingkren bakla ki la pynkulmar ïa ki paidbah, khamtam kito kiba shaniah ha ka kam tih dewïong ban im. U la kyntu ïa ka sorkar jylla ban pynshai paidbah kdar halor ka nongrim jong ka rat hole mining ban lait na kum kine ki jingjia ha ki por ban wan. Kane ka kam ka la leit sha court, ka la long sub judice, ba ngim kren kulmar kam bha re ngi. Namar ba ka inquiry commission ki la announce, ka court ka la shim suo motu ïa ka case. Ha ka por ba jia jingshisha nga ngam don shane, nga don meeting shapoh Kolkata. Hynrei ka jingïohi jong nga kane ka kam te kan ïaid jngai. Namar ba ka accident te ka accident, ka lah ban long ha Thangsko, ka lah ban long ha ïing jong nga jong phi, ka accident ka dei ka accident hi. Ka illegal pat ka dei kawei pat. Hynrei ïa ka accident te phim lah ban ong ba kaba dei ban kumne lane kumtai, ka accident ka lah ban long. Hynrei ka jingpeit jong nga kane baroh ka dei ka jingbakla jong ka sorkar ha kaba ai jingkyrmen ïa ki paidbah. Example, phin da peit ka jingkren jong u Chief Minister, u dei u Mining Minister, u dei u Chief Minister, u la kren kulmar naduh ka por ba u canvass election. Phin da peit history jong u me, kular ïa ki paidbah ba hapoh 6 bnai ngin sa shah ïa ki briew ban tih dewïong. Ha ka manifesto jong ka BJP ki ong hapoh 180 sngi ngin sa pyllait ïa u dewïong. Te u Chief Minister u wan shapoh Byndihati, u wan shapoh Nongstoiñ, u kular ïa ki paidbah ba ngin pyllait dewïong the moment ngi poi ha ka bor. Bad u leit kylleng kylleng, u ong ïa ki paidbah ba u dewïong un sa lait, ba ka dei ka BJP bad ka NPP ka ban pyllait. Hynrei haduh mynta kata ka, ym dei tang ka jingkular, kata ka jingkren, kata ka advertisement ba ki ong ka khlem jia. Ka la long kumba shet ïa ki paidbah, u dei u Chief Minister ha kajuh ka por, u dei u Mining Minister. Te kane ka jia ba ki paidbah ki nang mut beit ba la lait. Te phi kren shane shatai ki paidbah ki ong ba o kane ka la long kumtai. Te ïa ka accident te ngam lah ban blame ïa government namar ba ym dei ban blame namar ba ka dei ka accident kaba shah jia hangno hangno. Hynrei ka jinglong ka jingjia kane ka ïa ka dei ka jingkular lyngba ka jingkren ha ka por ba ïalap election, ha ka por kaba ki thoh ka manifesto, te ka dei ka jingfail jong ka BJP ïa ki jingkular jong ki, ka fail jong ka NPP ki kular ha ka por election, bad ynda la dep election ruh haba ki leit ban plie ki mining lease jong ki katto katne ki ong kajuh kajuh hapoh 6 bnai, hapoh 10 bnai, hapoh shi snem. Hynrei ka khlem lut kam kata. Kata ka jingbakla kaba nga i ba ka government ka dei ban correct, ka dei ban ïathuh hok ïa ki briew. Lada shah ne ym shah ban trei, lane don ne ym don ka lad ban shah. Te ki paidbah ki long confused namar ba kiba la trei ki la invest. Hynrei mynta shaphang ka long da kawei ba kane ka long tang ha Jaintia Hills. Shapoh Khasi Hills kam don ei, sha Garo Hills kam don ei. Te ka don kaei kaei kaba nga tharai ka sorkar ka hap ban pyrkhat bha ha kano ka rukom ban ai ka jingkular lane ka jingbatai ki paidbah khnang ban lait kine kiei kiei. Ngi la long very clear ha ka por ba ngam don shane, ki briew jong ngi ki la ai statement ka long very clear. Nga tharai ngam donkam shuh ban repeat ïa kajuh kajuh. Ngi ngim sngewtynnat ïa kane namar ba u Chief Minister u dei u in charge ka mining. Ngim sngewtynnat ïa kane ka jingjia barabor kan jia shi jia. Ka dei ban pyrkhat ka sorkar kumwei. Nga tharai kam eh re ka sorkar la ki amend ïa ka MMDR Act. Kam eh re. Ka BJP ka agree, ka NPP ka agree, hynrei tang ka lip service kan eh ïa ïa ki. Te ka jingjia barabor ka jia ynda kreh ki briew da kaba tieng. Hynrei lada kreh ki briew baroh shi katto te ki phew snem ki trei, kam da don ruh kane ka jingjia namar ki kreh, ki trei ki briew da ka mynsiem kaba long kaba don confidence ban lait na kano kano ka jingtieng. Te da khreh da ka jingtieng barabor ka accident ka long hi, da khreh pat da ka mynsiem kaba don ka jinglaitluid, kaba don kata ka confidence, kine kiei kiei baroh ki lait. Te nga tharai ba ka sorkar hi ka dei ban shim steps mynta kan amend ïa ka MMDR Act ba ban pyllait noh ïa ki nong Meghalaya na kane ka jingshah teh. Bad ka dei ban shah ïa ki briew ban trei, bad dei ban don ka regulation ha kata ka rukom ba kam dei ban pynjot ïa ka mariang. Nga tharai kata kaba donkam bad kaba lah hi ban leh ïa kata ruh. Ka Supreme Court ka la ai very clear ka order ba ka jaka ka jong ki tribal, kino kino ki mar ba don hapoh kato ka jaka ki dei jong ki tribal. Te nga tharai kam dei kaba hynrei ka jingeh ka long ba lada ki leh ïa kata, kine ki ba don hapoh Secretariat ki la duh ka jingkamai ha man la ka sngi, ha man la u bnai, ha man la ka taïew, kata ka jingeh. La ki mon hi ki lah ban leh namar kane ki la amend kylleng kylleng ki Act. Te kane kam dei kaba eh ban amend. Ka jingteh in the sense ba kam long clear ba lada ka sorkar kan, ki kular ka ki leh ne leh kum la kular. Katba kim pat pyllait ïa kata ka jingkular jong ki, te ki paidbah ki long artatien ki. Mo, ki long artatien namar ba balei ba lait ruh lait, ym lait, ha kajuh ka por uba dei ba don ha ka bor u lait. Ka long kumba teh ki ïa. Kane ka long ka jingtrei thik kumba phi i ba kine ki briew kiba shong die harud surok. No? Ka long illegal ka die ha surok ruh, ka la disturb ïa ka traffic, hynrei namar ki briew ki duk, ki shong hi, ki ïa shah ïa ka sorkar ka don sngewthuh. Kiba don wine store, example phin da leit hangtei hapoh Dang Sniang. Mynsngi ki plie na khmat, mynmiet ki plie nadien. Kato baroh ka dei ka policy jong ka sorkar, ngim pynrem ïa ka policy jong ka sorkar. Dei baroh kato ka long illegal, ka dewïong ruh kajuh hi. Teng teng ki briew ki trei mynmiet, teng teng ki briew ki trei mynsngi. Hynrei ka sorkar kam don kata ka clear policy lada shah ne ym shah. Ka teh ïa ki paidbah ha kata ka rukom ba kim don kata ka policy. Ki shah ruh ki shah ban trei, ki khrong ruh ki khrong kylleng kylleng, kata ka jingeh. Ki dei ban shah ïa kiba trei dewïong kumba trei mynshuwa. Bad ban improve pat ïa kata, kine ki, kum example ha phi trei dewïong, ki sniew ki um, ki sniew ki wah. Ïa kato da ki technology kiba bun ba lah ban pynkhuid ha ka juk kaba mynta. Nga tharai mynshuwa ka la don technology, ka dei ban don ka technology ban pynbha, ka dei ban don ka regulation, ka dei ban dei ka don kata ka system ban pynbha ïa ki, ïa ka rukom trei, dei ban don ka technology ban kim dei ba ki briew kin trei pathar haduh ba kin duh ïa ka um bam um dih, haduh ban pynjot ki khlaw. Ka don ka system, ka don ka technology, nga tharai la ka sorkar ka long serious kaba lah ban leh. Nga i kata, hynrei ka sorkar pat lada ki leh ïa kata, ïoh kim ïoh shuh kane kaba ki khrong kumba long mynta, uwei pa uwei ba tih dewïong, uwei pa uwei ki tip katno ki hap siew surok. Phi kit masi phi hap siew, phi kit sniang phi hap siew, phi kit syiar phi hap siew, phi kit dewïong phi hap siew, phi kit kwai phi hap siew. Baroh ka jingsiew beit ka don. Te kwai ba dei ba ki briew ki bam man ka sngi ruh ha khmat ka sorkar ka long illegal. Ki syiar ba bam ki briew man ka sngi ruh ha khmat jong ka sorkar ka long illegal. Ïa kine ki dei ki jingteh dei ban weng noh khnang ba ki paidbah kin suk, ba ka jingtrei jong ngi kan long kaba suk. Kumba long mynta ki briew ki duk bha la khamtam ha nongkyndong. Hynrei ka sorkar kam tip ïa ka ground reality, ki ong ka growth jong ngi kata kata, ki growth ka dei tang ïa katto katne, hynrei ym dei baroh. Kane ka teh bha ïa ki paidbah, nga tharai ba lada ka sorkar kam pyrkhat da kumwei, te ha kawei ka sngi ka jingduh kam duh jam, ka jingduk ki briew ha nongkyndong, kane kan ktah shibun ïa ka lawei jong ka jaitbynriew jong ngi.